Governor u leh kumto. Ha nga ka akor jong nga ka don shadien ka burom jong ka jaitbynriew ka wan ha khmat. Lada une um nang ban burom ïa ngi kum ka jaitbynriew, wan na ka jaka ka jong ngi u kren da ka ktien kaba ngim sngewthuh. Ngan hap ban ai ïa ka khubor kaba shai u ba ngim lah ban pdiang ïa ka jingleh jong u. Mo? Te namar kata ka daw ka la rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Kam rah tang ïa ka burom ka jong u Bah Ardent, ka rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Mynta ki sdang ban tip ba pleng ha Meghalaya don ki Khasi, don ki nongïalam jong ka jaitbynriew Khasi kiba shlur kiba nud ban kren ïa ka jingshisha. To kata kam dei ka burom ka jong India. Bun kiba pyrshah ïa ka jingkren ïa ka ktien Hindi, kita kiba ngi ong ki non Hindi speaking states. Sha South India, shane sha North East, sha Mizo, bun ki pyrshah. Hynrei ban kren markhmat ïa u Governor pat don bynnud, ka dei ka history. Te ka dei ka burom ka ïa phi kiba la sei ïa uta u khun dap shynrang jong ka ri ban kren, ban long ka burom ïa ka jaitbynriew. Tang khyndiat sngi ngi la ïoh ban shong dorbar, hynrei ngi la rah ïa ki mat. Te namar kata ka daw kaei kaba ngi donkam nangne shakhmat ka long ba ngin sngewthuh, la ka long ha shnong, la ka long hangno hangno, ngim dei ban don ïa ka jingsheptieng ban kren ïa ka jingshisha. Kaei kaba nga sngewtynnat mynta ka long ba ki paidbah kylleng ka ri ki la phai khmat sha kane ka party ka jong ngi. Te namar kata ka thong ka jong ngi mynta ka long ngi buh ïa ka thong ba ngin synshar marwei hapoh District Council ha kane ka snem kaba, kata ka dei ka thong kaba nyngkong ka jong ngi. Kum ka party ngin synshar marwei hapoh District Council, ngin pynjop ïa u MP u jong ngi. Te namar kata ka jingïaleh ka dang, ka thma ka dang sdang. Mo, ka jingjop jong ngi ki saw ngut ka long ka jingsdang jong kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba phyrnai na ka bynta kine ki longdien ki mandien jong ngi. O, ka don shibun ka jingbakla ha ka jingïaid lynti ha kine ki 50 snem da ki nongïalam ka jong ngi. Ngin hap ban pynbeit, ngin hap ban pynbha, ngin hap ban pynbiang khnang ba ka lawei jong kine ki khun kiba hep, ki hep kiba rit ki jong ngi kan long ka lawei kaba suk, kaba shngaiñ bad kaba don jingkyrmen. Ngi hap ban ïakhun ma ngi mynta. Dei namar kata nga wan ha kane ka por ban ong to ngin ïatreilang nangne shakhmat.